Ki pulit ka Ri Bhoi ha ka jingtrei ba khlem shongthaiñ ban tohkit ki la ïoh ban kem noh ïa u runar ba don kti pynïap bad leh beijot ïa ka heprit 13 snem ha kawei ka shnong kaba hap ha Mawlasnai Police Outpost. Kum u shu pynpaw ba ka jingshah pynïap dusmon ka heprit 13 snem ka la jia ha ka 9 tarik mynta u bnai, ha kaba katei ka heprit ka dang leit skul mynstep bad wan phai ha ka por kumba 10 baje eiei, bad hadien ba ka la wan phai, ka kmie jong katei ka heprit ka la phah leit shaw ïa ka residential certificate na ïing u rangbah shnong. Bad kum ka kmie bad ka ïing ka sem ki khlem poi pyrkhat eiei ban jia kaei kaei namar ka shnong kam ju don ki kam sniew tad haduh ban da lap syndon ba kam don shuh ha kane ka slap pyrthei ha ka por janmiet, hadien ba utei u runar u la bret ïa ka ha ka jaka ba long khlaw. Ki pulit ka Ri Bhoi khlem pynslem ki la pynlong ka jingtohkit mar mar halor katei ka jingjia bad tang hapoh 24 kynta ki la ïoh kem noh ïa u runar ba la tip kyrteng kum u Ïaineh Skhem Kharsati, 22 snem ka rta, na ka shnong Kalapangti, Ri Bhoi District, ha ka step jong ka 11 tarik Risaw. U la phla ruh ba u don kti ha katei ka kam ha kaba u la leh beijot ïa ka bad pynïap syndon ïa ka. Ka jingtohkit mynta ka dang ïaid shakhmat bad ki pulit ki la pynthikna ruh ba kin charge sheet hapoh 14 sngi hadien bad pynthikna ruh ba utei u runar un ïoh ka jingpynshitom ha kine ki khyndiat bnai. Bad ïa utei u runar la pynrung ruh kum u nongleh kam bymman ha ka National Database on Sexual Offenders.